ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ki pai ba ki bayat bayang hayodo mat kumjo ro ki nong song yo ki la hair serngeu namar ba kinang mut badon babo bom hayodo kat kum gajing tho ki nong song yo ki la ong ba kim tip udai ue namar batang maria yo i ya kajing mi tedam ki la ya phet krat no bak na ki basa ba ki shong kani ka jingjia kala jia ha ka por khat architect ai menta ka arpu hun retrik benar risau arazar arpu wei hayeng basa tung rembai ka badan hayodo Maria yo jing tip yakani ki pulit jong ka cantonment beat house harengkat ki pulit penlip bom kila light shakani ka jaka hanrei kila lap badai penbanda sperm freezer nitrogen gas cylinder kat kum ka jinga tho jong ki pulit la ong ba yo new cylinder lawan kam do wei rang ba ubatrei hapo ka tanat veterinary but udai cylinder ba ubo habasa jong parlok jong u namar ba udang light jing light shawai Unio cylinder udai ubaju pendon kam kinongri masih